Myntri Rangbah Narendra Modi nekasngi ulasam kumbah nyau puwe Hajar Tylli ki Shithi Thung Syaki breu ki bantre ki office jong ka Sorkar pedeng bat ki seng beper ha New Delhi lingba ka video conferencing. Kani ka long ka wat balai jong ka Rozgar Mela hashwai kani ho banai nai weng jong snem bala len Myntri Rangbah ulasam nyau puwe Hajar Tylli ki Shithi Thung bat ha ubnai risau ulasam nyau pesan Hajar Tylli ki Shithi Thung syaki tu ke bayo okam ha ki Tnad Sorkar. Haba ai jengkran cikini Myntri Rangbah ulaong ba ka jeng Thung ha ki Tnad Sorkar kan wanra e ka jeng kermen ha ka jeng im jong ki po Hajar ngut ki longgieng. Shu ulaong ba ka Rozgar Mela ka long ka dega jeng tmu jong ka Sorkar ban ai bor ki Samla bat kan sa don shu ki jeng Thung ha ki ni ki snem banwan. व्यापक बदलाव हुआ है। केंद्रीय सेवाओं में भर्ती प्रक्रिया पहले की तुलना में ज्यादा स्ट्रीमलाइन और टाइम बाउंड हुई है। साथियों, आज आप भर्ती प्रक्रिया में जिस पारदर्शिता और जिस रफ्तार को देख रहे हैं वो सरकार के हर काम में दिख रहा है।